Kane ka story ka dei shaphang u Ryan bad ka Sarah. Katba u Ryan u dang sait bad pynkhuid ïa kata ka kamra shet ja jong ka Sarah. Katba ma ka pat ka dang mut ban leit ïakynduh bad uta u boyfriend jong ka. Hangta ka la mih ka jingïania bad ka jingïakhajia hapdeng jong ki. Namar u Ryan u la ïathuh ïa ka ïa kata ka jingshisha shaphang uta u boyfriend jong ka. Te paralok, ba phin tip kham bniah shaphang kane ka story jong kine ki arngut, sngap ïa kane ka khana haduh ban da kut, te phin sa sngewthuh. Ha kawei ka sngi, katba u Ryan bad ka Sarah ki dang lehkai game ha ïing jong ka. Namar ba ka Sarah ka kham tbit ha kata ka game, kumta ka la rkhei beiñ bad ka la kren kop ïa u Ryan. Ha kata ka por, u Ryan u la ong ïa ka, "Balei phi rkhei beiñ ïa nga? Nga dang shu play dang mynta hi ïa kane ka game. Katba ma phi pat phi la play la slem bha ïa kane ka game." Ka Sarah ka la ong pat ïa u, "Em, nga kham tbit ma nga hi ban ïa me, namar ba nga pyndonkam ïa ka jabieng jong nga. Katba me pat mem nang ban pyndonkam ïa ka jabieng jong me." Ka Sarah ka la kop bad ka la kren khlaw ïa u Ryan hangta. Katba ki dang ïalehkai ha kata ka kamra, la don mano re mano ba wan tied ïa ka jingkhang jong ka ïing jong ka. Haba ka Sarah ka la leit ban play ïa kata ka jingkhang, ka la lap pynban ba dei da u Jerry, uta u boyfriend jong ka. Namar ba ki la ïakut ba kin ïaleit kai ha kata ka janmiet, kumta u Jerry u la wan ban shaw ïa ka na ïing. Haba ka Sarah ka la ïalam ïa u Jerry shapoh ka ïing jong ka, ka la pynithuh ïa ki hangta baroh arngut, ïa u Ryan bad ïa u Jerry. Bad ka la ong ruh ïa u Jerry, "Phi dang shongkai bad Ryan, katba ma nga pat nga dang leit khreh shuwa." Hadien ba ka Sarah ka la mih noh na kata ka kamra, u Jerry bad u Ryan ruh ki la sdang ban ïakren. U Jerry u la ong ïa u Ryan, "Hato me dei u para rit jong ka Sarah ne kumno?" U Ryan u la jubab ïa u Jerry bad u la ong, "Em, ngi dei tang shi paralok hi, bad ngi la ïalong paralok naduh ba ngi dang leit high school." U Jerry ha kata ka por u da peit artat ha ka phone jong u bad u la ong, "O, ka biang kata te." Hadien nangta pat u la pyni ïa u Ryan ïa ka dur jong kawei ka kynthei hapoh ka phone jong u. Bad u la ong ruh ïa u, "Peit ïa kane ka dur kane ka kynthei, me i kumno ïa ka dur jong ka?" U Ryan u la jubab ïa u, "Kato te best bha, namar ka long kaba bhabriew shisha." Hangta u la kylli pat na u Jerry, "Hato ym dei se ba me la ïalang bad ka Sarah mynta la 6 bnai ei ei?" U Jerry ha kata ka por u la rkhei ïa u bad u la ong, "Jai jai me, wat kyrkieh than ban kren. Me ïohi, mynta nga dang shu text bad kane ka kynthei thymmai. Kata ka 6 bnai bad ka Sarah kam long ei ei ruh em. Mynta ngi lah ban ïaid lang lai ngut saw ngut ki kynthei ha kajuh ka por. Kam don jingktah ei ei ruh ïa ngi." U la ïathuh ruh ïa u ba um don jingsngew bad ka jingïeit shisha ïa ka Sarah, hynrei u shu pyndonkam ïa ka tang ba un ïoh ïa kata kaba u kwah. U Ryan haba u la ïohsngew ïa kita ki ktien jong u Jerry, u la mong ka mynsiem jong u bad u la ïathuh ïa u. U la ong, "Peit Jerry, kane kaba me leh kam long kaba bha. Bad me dei ban long hok, bad ki jingmut jingpyrkhat jong me ruh ki dei ban long kiba khuid bad kiba shisha. Ym ba men leh bad ba men shu pyndonkam ïa ka Sarah tang na ka bynta ka jingmyntoi jong me shimet. Te hadien kata men sa ïehnoh bad ïeh beiñ ïa ka." U Jerry ha kata ka por u la rkhei heh bad u la ong ïa u Ryan, "Me sngap jar, wat balaiñ than. Nga wan hangne ba ngan ïoh ïa kata kaba nga kwah. Hadien ba nga la ïoh ïa kata kaba nga kwah, ngan phet noh. Men leh aïu ma me? Nga dang don shibun ki kynthei kiba la ap lypa ïa nga." U Ryan haba u la ïohsngew ïa kata ka ktien, u la ong pat ïa u, "Ap, ngan sa ïathuh ïa ka Sarah ïa kata ka jingmut bad ïa kita ki jingleh jong me baroh." U Jerry hangta u la ong pat ïa u, "Hooid, kaba dei kata kaba men leh. Khie leit noh mynta mynta hi bad ïathuh ïa ka. Hato me mut ba ka Sarah kan sngap bad ngeit ïa ki ktien jong me? Me dei u briew ba ka Sarah ka pyndonkam tang ha ki por ba ka boring, bad ruh ka pyndonkam ïa me tang ba men ïarap bad trei bad pynkhuid ïa ka ïing ka sem jong ka. Me tip, ha khmat jong ka Sarah me dei tang u loser, ym dei u ei u ei ruh." U Ryan sa shisien pat ha kata ka por u la jubab ïa u Jerry bad u la ong kumne, "Em, kata kam dei kaba shisha. Ka Sarah ka shaniah bad ka burom bha ïa nga." Ha kata ka por pat u Jerry u la rkhie biang ïa u bad u la ong, Me dei tang u loser. Ka Sara kam don jingpyrkhat bad kam burom satia ïa me. Me dei tang uta u nice guys bad uta u loyal boy ba ki kynthei ki pyndonkam, khnang ba ki briew kum ma nga ngin ïoh laitluid ban leh ïa ki kynthei katba ngi mon. Hadien nangta pat, haba ngi la ïehnoh ïa ki, kin sa leit bad kin ïam ha khmat u briew kum ma me, bad men shimti bad men pynlang ïa ki. Te wat la katta ruh, lada me mem ngeit, ngan pyni ïa me ïa kata ka message ba ka Sara ka ong bad ka kren kumno shaphang jong me. Hangta u Jerry u la pyni ïa u Ryan ïa kata ka message ba ka Sara ka la kren beiñ bad ka la kren poh bha ïa u Ryan. Bad u la ong ruh ïa u, peit da la ki jong ki khmat jong me hi, pat pule ruh ïa ki da kaba jam, khnang ba men sngewthuh bad ba men sngew kumno ba ka ong shaphang jong me. Kumta u Ryan u la pule ïa kata ka message kaba ong kumne: U Ryan u dei tang u loser, bad nga ju khot ïa u sha ïing jong nga ruh tang ba ngin leh video game ha ka por kaba nga boring. Bad khamtam nga khot ïa u ba un ïoh ban sar bad ban pynkhuid ïa ka ïing ka sem jong nga baroh. U Ryan hangta u la sngewsih haba u la pule ïa kata ka message jong ka Sara, bad u la sngew ba u la shah pyndonkam bad ba u la shah shet kylla ha ka Sara. U Jerry u la ong pat ïa u, me la ïohsngew em ba kam don jingsngew ei ei ruh em ïa me? Hynrei ka shu pyndonkam ïa me tang ban trei ïa ki kam ïing kam sem jong ka. U Jerry ha kata ka por u la sdang ruh ban kren beiñ ïa u Ryan, tad haduh ba u Ryan u la ong, ngam ngeit ïa ki ktien jong me, me shu thok me shu jler. Ka Sara kan ym leh bad kan ym kren ïa kito ki ktien ïa nga, namar ka ïeit bad ka burom ïa nga. Ïa kato ka message ruh ngam ngeit ba kan thoh ma ka ïa kato ka message. Ïoh lehse ba don mano re mano ba la shim ïa ka phone jong ka bad ki sa text kumto shaphang jong nga. Katba ki dang ïania hangta, ka Sara ka la wan bad u Jerry u la ïaroh ïa kita ki jaiñ kiba ka phong, bad u la ong ïa ka, phi bhabriew bha haba phi phong ïa kito ki jaiñ. Ka Sara ka la jubab pat ïa u, ka la ong, khublei shibun ïa phi. Ïa mynta ngin ïa leit noh, nga la ready mynta. Hashwa ba kin mih noh na ka ïing, ka Sara ka la ong ïa u Ryan, Ryan, me la kynmaw em kiei ki kamram kiba me dei ban leh? Da ka jingphuh samrkhie, u Ryan u la jubab ïa ka, hooid, nga la kynmaw lut ïa ki baroh. Nga dei ban sait ïa ka ïing shet ja bad sar ïa ka ïing baroh kawei. Ai um ïa ki jhur bad sa ïalam kai ïa u ksew ynda la jan miet. Hangta ka Sara ka la ong ïa u, ani, nga sngew sarong bha ba nga ïoh paralok kum ma phi. U Jerry pat ha kata ka por u la ïeng joit na ka jaka shong jong u bad u la ong, ynne shuh, mynta lah biang. Ïa ngin ïa leit noh. Sa peit pat ynda la wan, hato une u shakri jong pha un lah ne em ban pyndep ïa kita ki kamram jong u. Ka Sara ka la pynbud da kaba ong, Ryan, yn nai sngap re ïa kaba kren une u Jerry. Kumta kine ki arngut ki la mih noh na ka ïing bad ki la leit noh. U Ryan pat mynta ha ïing tang marwei hi. U la sdang ban trei ïa kita ki kam ïing kam sem, ban lum ban lang bad ban sait ban khlieng. Katba ka Sara ka dang ïaid bad u Jerry, thret ka la kynmaw ba ka la kum klet ïa ka phone jong ka ha ka ïing. Kumta ka la leit phai sha ïing ban shim ïa ka phone jong ka. Haba ka la shim ïa ka phone jong ka na kata ka kamra shet ja, u Ryan ruh u dang sait ïa ka floor jong kata ka kamra shet. Hangta u Ryan u la ong ïa ka, ap khyndiat Sara, ngan ïathuh ei ei ïa phi. Ka ruh ka la ong ïa u, kaei kata, ïathuh keiñ. Kumta u Ryan u la ïathuh ïa ka ba uta u briew uba ka ïaid lang um dei u briew uba bha, bad um don jingmut bad um don jingïeit shisha ïa ka. Hynrei u shu pyndonkam bad u shu pynbieit ïa ka tang ba un ïoh ïa kata kaba u kwah. Ka Sara hangta ka la sdang ban ïashah bad ban ïasait da ïa u Jerry. Bad ka la ong ruh, u Jerry um dei u briew uba kumta, bad kata kam dei kaba shisha. Bad ka la ong ruh, kan ym jia ruh kaba kum kata hapdeng jong nga bad u Jerry. Kane baroh ka dei tang na ka daw ba me atnud bad ba me bishni ïa ngi. Ka la ong ruh ïa u, kynmaw Ryan, me dei tang kum u best friend bad uta u little brother jong nga. Hangta u la ong ïa ka, em, kam dei na kata ka daw. Hynrei phim tip ïa ka jinglong jong une u briew. Une u briew u la thok bad u la jler ïa phi bad kiwei pat ki kynthei. Hynrei u shu pyndonkam ïa phi tang ban ïoh lehkai. Ka Sara ka la jubab kylla bad ka la ong, Keiñ noh, nga la thait ban sngap ïa kane. U Jerry da lei lei ruh un ym leh kumta ïa nga. Mynta lah biang, ngam don por ban ïa bun ktien bad me. Namar ngan leit kai shuwa bad u Jerry. Me ruh, trei bad pyndep shuwa ïa ki kam jong me, ngin sa ïakynduh pat. Hadien ba ka Sara ka la dep ban kren ïa kita ki ktien, kumta ka la mih noh na ïing. Ki por ki la nang ïaid, hadien hynriew bnai pat, u Jerry u la wan kai biang sha ka ïing jong ka Sara. Katba ma ka bad u Jerry ki dang shongkai, u Ryan pat u dang pynkhuid ïa kata ka kamra jong ki. Ha kata ka por, u Jerry u la ïeng ban leit sha toilet. Kumta u Ryan pat u la ïoh lad ban ïakren bad ka Sara. Te katba ki dang ïakren, kynsan kynsan la wan ka message ha ka phone jong u Jerry. Te haba ka Sara ka la shim ban peit ïa kata ka message, ka la ïohi pynban ba ka dei ka message na ka girlfriend jong u Jerry. Hangta ka dur jong ka Sara ka la saw kyrang haba ka la pule ïa kata ka message. Haba u Jerry u la wan na toilet, u la ïohi ba ka Sara ka la peit ïa ka phone jong u. Kumta u la ong ïa ka, Balei pha check ïa ka phone jong nga? Hangta hi ka Sara ka la bitar bad ka la ong ïa u, Ngi la ïaid lang mynta la shi snem, hynrei me dang ïa text bad kiwei pat ki kynthei. Nga dang mut ba me dei u briew ba shisha bad nga la shaniah shisha ïa me. Hynrei mynta me pat me la leh kumne ïa nga. U Jerry hangta u la phai ktien ïa ka bad u la ong, Hadien shi snem ba ngi la ïaid lang, pha mut ba pha dang long kaba special? Bad pha mut ruh ba nga dang itynnad ïa pha? To ki por baroh nga shu ïaid kai bad nga ïaid sngewbha bad pha, tang ban ïoh ïa kata ka jingsngewbha bad ym don ei ei ruh em. Te mynta pat ka la kut noh hapdeng jong nga bad jong pha. Ngin ym ïakynduh shuh naduh mynta ka sngi. Kumta hi u Jerry ruh u la mih noh na ka ïing jong ka Sara. Namar mynta u la ïoh ïa kata kaba u kwah, te um don kam shuh ïa ka. Te ha kita ki por baroh ba ka Sara bad u Jerry ki ïadom bad ba ki ïania, u Ryan bapli u shu sngap jar bad peit kai ïa ki. Haba u Jerry u la leit noh na ka ïing jong ka, ka Sara ka la ïam pait dohnud bad ka la sngewsih kthang hangta. U Ryan pat u la ïeng joit ban leit bad kren bad pyntngen ïa ka. U la ong ruh ïa ka, Peit Sara, nga ruh nga sngewsih bad nga isynei bha ïa phi. Hynrei ngam lah pat ban leh ei ei ruh em. Namar kane ka dei hi ka mon jong phi. Phi kynmaw em, mynshuwa ruh nga la ïathuh bad nga la maham lypa ïa phi. Hynrei phi kyntait bad phim treh ban sngap. Nga la don hajan jong phi la slem bha. Nga la leh bha bad ïarap ïa phi kat kaba nga lah. Hynrei ïa nga phim ñiew bad phim kheiñ ei ei ruh em. Ïa ka jingïeit jong nga la ñiew beiñ. Phi shim kabu ruh ïa nga tang ban pyndonkam ïa nga na ka bynta ka jingmyntoi jong phi. Hangta u Ryan u la ai jingsneng ïa ka Sara bad u la ong, Peit Sara, phi ruh phi long hi kum u Jerry. Phi shim kat kaba phi kwah na ki briew. Bad haba phi la ïoh ïa kata kaba phi kwah, phi ñiew beiñ bad phi kheiñ poh ïa kiwei ki briew. Hangta hi u Ryan ruh u la mih noh na ka ïing jong ka bad u khlem wan phai shuh naduh kata hi ka sngi. Kumta u la pynleit jingmut ha la ka jong ka jingim bad u la trei shitom bad pynleit jingmut ha ki kam ki jam jong u. Naduh kata hi ka sngi u la long briew man briew bad u la kiew ruh ha ka kamai kajih jong u. Namar u la sngewthuh ba kam long kaba bha ïa u ban dem bad beh ïa kita ki briew ki bym don jingsngew bad kiba shim kabu ïa ka jingbha bad ka jingïeit jong u. Kita ki briew ki bym don jingsngewthuh bad kita ki briew ki bym don kata ka jingsngewnguh, ka kham bha ban phet bad ban jngai noh na ki. Te paralok, kane ka story ka la poi noh sha kaba kut, ha kaba ka Sara ka la ïoh ïa ka bainong bad ka jingsneng kaba khraw ha ka jingim jong ka. Namar ka la long ka briew ka bym don jingpyrkhat ïa kita kiba leh bha bad kita kiba ïeit shisha ïa ka. Bad ka la long ruh ka briew ka bym don kata ka jingsngewnguh. Te tang kumta hi paralok, khublei shibun ba phi la peit ïa kane ka video haduh kaba kut. Nga ngeit skhem ba phi la ïoh khyndiat ka jingsneng bad ka jinghikai na kane ka story. Te paralok, lada phi sngewtynnat ïa kane ka video, sngewbha like bad subscribe ruh ïa kane ka channel. Bad wat klet ruh ban share sha ki paralok jong phi ba ki ruh kin ïoh jingsneng bad ba kin ïoh jinghikai na kane ka video. Khublei shibun.